Ka jingpule na ka kitab u Isaïah nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 29, ka dkhot 17 haduh 24. Sa tang shipor arpor, hato ka Lebanon kan ym kylla ka brisoh, bad ka brisoh kan ym kylla ka khlaw? Ha kata ka sngi, kiba kyllut kin sa ïohsngew ïa ki ktien ka kitab, bad ki khmat jong ki matlah kin sa ïohi na ka jingdum synñia. Kiba jemnud kin sa kmen sahuh ha U Trai, kiba duk tam kin sa shad kmen ha U Bakhuid ki Israel. Naba u kynja riewdakait un ym don shuh, bad u riewbeiñbriew un sa duh jait duh kynja. Un sa pynïap duh ïa kito baroh kiba thap tang ban leh sniew, ïa kito kiba pharep sniew ïa u para briew da ka ktien, ïa kito kiba thap ban kem u babishar khadar ïa ki, bad ïa kito kiba pynrem ïa u bahok da ka ñiakai. Te kumta U Trai uba la pyllait im ïa u Abraham, u la ong kumne shaphang ka ïing ka sem u Jakob: U Jakob un ym lehraiñ shuh, ka khmat jong u kan ym thang ïung shuh. Ynda ki khun ki ksiew jong u kin ïohi ïa ki kam jong nga hapdeng jong ki, kin sa sumar khuid ïa ka kyrteng jong nga, kin sa ñiew burom ïa U Bakhuid jong u Jakob, bad kin sa sngewphieng ïa U Blei u Israel. Ki mynsiem kiba kynriang kin sa peiphang, bad kiba phoi kynsha kin sa pdiang ïa ka jinghikai. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 27, ka dkhot 1, 4, 13 haduh 14. U Trai u long ka jingshai bad ka jingpynim jong nga, ïano ngan tieng? U Trai u long ka jaka rieh jong ka jingim jong nga, ïano ngan khaw-eit? Tang kawei nga pan na U Trai, tang kawei nga wad, ba ngan ïoh shong ha ïing U Trai baroh shi lynter ka jingim jong nga, ban ïohmad ïa ka jingbha jong U Trai, ban ïoh tyrwa ïa la ka jingainguh step ha ka templ jong u. Nga tip ba ngan sa im ban ïohi ïa ka jingbha U Trai ïa la ki paid. To kyrmen ha U Trai, to long uba khlaiñ, to pynïaw ïa la ka dohnud da shisha, to kyrmen ha U Trai. Ka Gospel katkum u Matthew Bakhuid, ka lynnong kaba 9, ka dkhot 27 haduh 31. U Jisu u la mih na kata ka jaka, bad katba u dang ïaid, arngut ki matlah ki la ïabud ïa u. To isynei ïa ngi, ko Khun u Dabid, ki la pyrta. Ynda u Jisu u la rung hapoh ïing, kita ki matlah arngut ki la wan sha u, bad u la kylli ïa ki, Phi ngeit ba nga lah ban leh ïa kane? Hooid Kynrad, ki la jubab. Te u Jisu u la ktah ïa ki khmat jong ki, bad u la ong, To kan long kumba phi ngeit. Bad ki la imat biang. U Jisu pat u la maham ïa ki, Sumar ban ym don ba tip ïa kane. Ma ki pat ki la leit, bad ki la pynphriang ïa ka nam u Jisu kylleng kata ka ri baroh. Ka Gospel jong U Trai.